Phi dei uwei na ki riew papok na Afrika, balei pat phi ïarap ïa ki briew da ka pisa kaba phi trei shitom? Te hello paralok, nga pynsngewbha biang ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel na ka por sha ka por. U Sadio Mane uba dei u nongïalehkai football ba kynsai tam jong ka ri Senegal, bad kumjuh ruh uba ïalehkai mynta na ka club Al Nassr kaba dei hapoh Saudi Arabia. Hooid, ym lah ban len ba une u nongïalehkai football u dei uwei uba kham phylla tam na ki nongïalehkai football baroh, bad uba ju sbun lane uba ju noh synñiang bha ha ka imlang ka sahlang, bad kumjuh ruh u la ju pynshna ïa ki ïing na bynta kito kiba donkam. Khyndiat haba la buh jingkylli ïa u Sadio Mane da kaba ki ong, phi dei uwei na ki riew papok na Afrika, balei phi ïarap ïa ki briew pat da ka pisa kaba phi la trei shitom hi? U Sadio Mane haba la buh jingkylli kumta u la jubab da kaba u ong, hooid, nga la heh la san ha Senegal, bad nga tip kumno ki briew ki jynjar hangta. Ngi ki nongïalehkai football ngi long kiba don bok bha ban ïoh ïa ka tulop kaba bha kaba heh. Namar don ki briew kiba trei ïa ki kam kiba kham jynjar ban ïa ngi, hynrei kim ïoh pat ïa ka tulop kaba ïoh kum ma ngi. Kumta nga sngew kumba ka pisa ka dei na bynta jong nga, bad kumjuh ruh ka dei na bynta kiwei kiba donkam jingïarap. Lehse kane ka video ka dei kaba kham phylla ïa phi ki nongsngap ruh. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. We are heroes tonight.